ka Pyrthei TV. Naki Khubor kimat tungin paj ki Khubor nang Jylla uba pol lengdo ubalong menteri jong katanat jongok kai Pyrthei ke sarkar Jylla ula pli pajba ya ke sharp jong ka Miss Universe Meghalaya arajar arpsau ha ke jingalang ke belalong ha vivanta Shillong ha ke ni la sakhilang da commissioner and secretary jong katanat arts and culture uba Frederick Roy Kharkongor Amjad Khan ubari director jong ka operations and marketing Miss Universe India kasamla Stella Kongsmi kabadai ka Miss Meghalaya jong usnam arajar arpsau bat kiwe hadu khat prajar sauspa arpu arngot ki samla puli kila register yala di nakabenta banyakhun ya ka examen common university entrance test ni ka kuwet ha ki arpun retuli ki center ki badon ha kani Jylla Meghalaya hadin arsnam bala pelat yaki na kani ka examen kini ki khat prajar sauspa arpu arngot ki samla ki bala register yala di banyakhun ya kani ka examen kilong prajar sanspa lifesan ki bayakhun hashilong sawajar arspa andribu khandangot ki bayakhun hajuai but sanhajar ndriuspa khat pra hatura yak online exam labu sngi ban penlong haga arhuai arhuar bat arpsau tarik Jymmang arajar arpsau kadba yak offline exam labu sngi ban penlong haga khatsan hadu khat pra tarik Jymmang arajar arpsau ki jakat ho examen ki don khat artali hashilong kadba hajuai kadon santali bat katura kadon khandai tali ya kani ke examen la penlong da ka National Testing Agency da ka jingi trilang bat ka sarkar Jylla na ka benta ban pen bet ya ki jakat ho examen lakmi lenti ba ka jing pen bana ya ka result jong ka kuwet arajar arpsau kata lingba ka online but offline mode kan long ha ka live ho tarik ujileu arajar arpsau ka Neutrap Youth Council Mulyang Circle hadian bakalalap pa ki don ki bar Jylla ki bade pathar ya ki dawai ha ka thain tinghor bar ha ki wei di kishnong bamarjan ki badon ha ki thain khapot kala penlong ya ka seng ban sngo artatien bayo lesi u drop unyo ban rung lailan ha ni ka thain halor ka ni benta nakalyang jong ka seng hapo ka jingalam u president ka HYC Mulyang Circle usamla dista Borlin Wanyang rangkat ka jingsen ran lang da u president rangba ka HYC West Khasi Hills District Unit usamla lumlang khars imle haga khat santarik Jymmang arajar arpsau kila let ban yakendo ya ka district medical and health officer jong ka West Khasi Hills District banya kren halor ka jingwan ki bar Jylla bandi dawai haga thain tinghor langja langpi bat hakiwe di shnong ki badan ha khapot jong ka West Khasi Hills District Kashlam ai jinghikai ka Rising Sun High Secondary School Maurangkeneng kabadon hanong dawa kabala seng house nam 6000 khandai spa prapo khandai menta ka sngi kala rakhi ya ka jingken jo ya umau mer balai pusan snam jong ka jing shakri banai jing start hi khun jong ka dong ka thain kani ka school na do bala seng ya ka kala se ya ki khna ki badai ki so ningkong ki bala long ki officer ha ki tanat sarkar ba pher jong ka sarkar Jylla Hagni Gaski, UMDC Kathan, Ubadeiru, Chief Executive Member, KHADC, Uba Penyait Sings Im, Kumu Kongsan, Hagajinga Danlang, Usordar, Kashino Morankeneng, Uba Peter J. Lawai, Nalor Kikana School, Kibala Pass, Hagajinga Danlang, Rangkat Kinong Hikai, Kikana School, Pat Kikmekikpa. Lapan po penpiang ya kini gajing rakhi dap life sansnem jong school da gajing shim benta shirham ki khana school ha gajing le kai drill sharp tan rai bat ki we di ha gani gasngi uba penyat ula pli pat ba ru ya kamera class ya ka ba ula penyo lingba ke MDC scheme bat pen ko burom ru ya laingot ki khana ki bala pau bha ha ka kam le kai bat kum jo ru ha ka liang ka puli puthi mentapat kini phais ki Khubor na Kylleng kari U Vigilance Officer Ubapet ya ka Hindustan Copper Limited ulayap na kadaw ka jingkhalam ka lif hapo ka par ka kolihan ka badon ha ka nim ka Thana District jong ka Rajasthan ki kunhon yarap kila yo ban plat im ya khat saw ngot ki brio ki bla sha tap telap hapo ka par ka bujeliu hadu 6000 praspa nyop san phut Vigilance Officer bala khlat no uday ubla tip kerteng kum Upendra Pandey
ki don baro khat sangut ki besakut hapo jong ka ni kapar henry khat saungut ki nong tre jong ka Hindustan Copper Limited la yo ban pelat henry officer jong ka sarkar ula khlat no ka jingsha berngam penbetai bom haki skul ki badon haki Jylla bapher jong kari India ka jorbha haki ni kisngi padang menta kisngi balangru kila don shipautali ki skul hakanpur ki bala syak berngam penbetai bom ki pulit kila lek kan ra ki babon ki skul ki bala syak berngam penbetai bom henry kimlap henry wala kataru kim shimla kan sting satya pat kila lek kan rabiang ki te ki shipautali ki skul ru President jong ka seng Congress Mallikarjun Kharge ulako balada ka kinhon jong ka liang persha ka bala tip kerteng kum ka India kan yo man sinshar hakani ka ri India ban penkiu ya ka jing ai khau Russian na ka san kilo marway shaka shipho kilo marway hakashibnai ulaong ba ka sarkar NDA ka ai Russian san kilo henry anda kalawan ka Congress hakabor kan ai shipho kilo Kalami ka jinga kan ad hakikat tu kat ni teli ki district jong ka Andhra Pradesh hadian balakut ka jinga thap vote Khubor penyat district ki hab ban pinjari da ka section shispa sapusau CRPC bat ki hab ban pinjur ya ki bor pahara haki babon ki jaka ki pulit ki lamaham ba kimle da ka bating ya kinu ki ba penkhen ya ka section shispa sapusau CRPC Kajinga kan art kalami hadian baka kali jong kinong krishan ka TDP kila syak penjular bat ka office jong ka te ka sengru kila syak thombor ha kirunar. Chief Election Officer ha Assam Anurag Goel ula ong bala bo bha ya ki EVM ha ki sanpotali ki jaka ki bala penklan bha ya ki bor pahara lani ka ba ki ong ka strong room. Ula ya thu bala pendai ru da ki CCTV camera la IT ha ki CRPF bakin pet ya ke strong room but ki pulit ka Assam pat kin pet shabar jong ka strong room pulit na ka State Reserve Police Force badai pulit uba pahara ya klor ya lekai cricket Sachin Tendulkar ula siat yap yaladi ha ka yengsa jong hajan mer utei pulit udai ubla tip kerteng kum Prakash Kapde ula siat yap yaladi ha ka por ba ulet shuti Ula siat jaladi na rendang da ka pistol ka ba ujura ha ka por ba udan ha ka kam. Ki pulit kidang tokit benya ban lap ya ka daw balai ba upenyap jaladi. Uwei ukena samla ula syak kem ha Uttar Pradesh namar ba ula pin sapriang Khubor ba menteri rang ba ka UP Yogi Adityanath ula yap. Utei ukena samla udai ubla tip kerteng kum Sagib Shamsi. Ula bo ha status jong ba Yogi Adityanath ula khlat no ha kapor khat architeng senya mentapat kinya pa si Khubor na Kylleng ke Pyrthei kinong Palestine kila pinkre ban rakhe ya kan nakba de lani kata ka sngi jong ka jingdum ka ba kila do no ya ka khandau ka shiap pat ki jaka puta jongki ka deru ka sngi ba ki kenmau ya ka jingphet werno jongki nyaulak ngut tam kinong Palestine ha ka thma ka bala khi ha usnem shejar khandai spa asau phopra usnem ubala thau ya kari Israel Menta usnem ka jingra khe kan long haramala ka bahab ha West Bank but an pinsawa siren nyo phon rew second kum ka jingkan mau ya ka jingdap nyo phon rew snem jong ka ni ka singi ka badum katanat ya dari jong ka Taiwan kala pintip pakidon hadu safusantali ki lingsun ya pom jong ka China ki bala one hair po upod usam jong ka Taiwan tang hapo arhusaw kanta Kani jingwan hair ki lingsun ya pom ka China kadairu shisngi shwa ba ka jingpen bam smai ya ulaiching kum president jong ka Taiwan kala kamru bakala lap pakidon henry tali ki jahat jong ka China hapo upod usam jong ka bat menta kadang pet benya bha ya ka tai rukom le ka China ka Taiwan kala penlong ya ka election ha ukla lengkot mentau usnem ha ka ba ulaiching ula job ya ka election president but un shimtino ha ka arphau tarek mentau benai Menteri Ketenat Korbari jong ka Israel ukats uladawa ba Commissioner General jong ka UNRWA Philip Lazzarini udai ban resign no namar ba ki Hamas ru ki don bentalang bat kate Ketenat Trekam jong ka United Nation ula ong ba Philip Lazzarini ula kentat ya ka jingi keno ba ki Hamas ru ki don bentalang bat ka UNRWA Henry ula kam
bagi don ki jing shisha baro ya ka ba ka Hamas kala penan kam ya ka office but ya ka kali jong ka UNRWA ya ka ba kimla satya banbure u president jong ka Ukraine u Vladimir Zelensky ula sange lot ya baro ki jinglet bari jong u namar ba ka Russia kala sedang nyonting ya ka Ukraine ha ki than Kharkiv u Zelensky ula day banlet cha Spain bat cha Portugal ha kani katayo banwan Henry menta u hapan pinsange lot no baro way na ki politician ha Germany u born hockey ula syak dan kuna hadu $1,000 ha ka ying bishar namar ba ula penun kam ya ka kentin pedeng dan ni ka slogan ka baju penun kam ki Nazi ha Germany lakhen bi an ban penun kam ya ka slogan jong ki Nazi ba lakhen ba ka sharp jong ki Nazi ba ka slogan jong ka kidai ki ba penun kam da ki seng leno uni u politician ula pan ma na ka ying bishar da ka ba ong ba dan jing tip ba ka long bi an Henry ka ying bishar kala ong ba uday unong bishar bat ula tiblut syapang kita bat kadai ka jingle khnang kumba Henry hajar Henry spa ngut kinong shong na Alberta province jong ka Canada lapin kriya no syaka weipat ki jaka namar ka jingpur ka ding ka bashir khai haki klau ki betap ki badon hakni ka province baro ki surak lakhang lot hakate province khanang ban pelat lenti yaki kali penlip ding bakin let shaki jaka plu ding ki badon kumba shispa life south li ki jaka ka jingplu ding ha Canada kadai ka bajujia man usnam ha ka bada ki klor hektar ki klau kila julor pat kadau jong ka jingplu ding kadai na ka jingshit ker ang pelat kasngi ka jingya breu na kadau ka jing tuat ka kti ba ka jing tua khandau na ka jaka Pyrthei ulu meding ha West Sumatra province jong ka Indonesia menta kala kiu syaka sanpu prangut hadu menta da lai pusamngut ki breu ki dang ja rangai bat lai pulai ngut pat ki ba mensau ki don hadu khatsan spa tli ki longyeng ki ba shakta na ka jing tua khandau namar ka jing ther ulabba hadien ka jing Pyrthei ulu meding ka International Committee of the Red Cross kelapin bena bakala shna da ka hospital ka ba share dara Hamadan Harafa khnang bakan la ban ai jing sumar ya ki brio ki bran kam kerki ka Red Cross kelapin tip baka shna ka hospital ka ba shipor ka ba la ban rung nriu phau jing thia ha khani ka hospital ki don lai phongot ki nong trei ki ban ai jing sumar kham tam ya ki longkmi ki ba armet bat ki ba kha khlung kadau baka Red Cross ka haban penlong hospital ha ka ying share dara kadai namar ba na ki lai pho khandai tali ki hospital ki badon ha Gaza ar pholai tali kim tri kam shu namar ka jingsha penjulor ha ka thma sangot ki brio kila yap bat bongot kila mensau ha ka jing Pyrthei ubom improvised explosive device ha Khyber Pakhtunkhwa province jong ka Pakistan ki bayap ki kin thop ki kin thei bat ki khna kileno kila bo bom ha ka way ka ying brio bat kila pen Pyrthei da u remote control hadu menta ampa don kanu nu ga seng leno ka bashing jingket kle halor ka te ki jingjia kitu kilong ki khubor ha kimat khublai